Kawe na kijingja kapasngol teriam bat kapalapan kendit ya ki babuan palang kapala jaru haka jala Kerala haka distrik ala pusha haka bakawe ka kena kente kebrang tang khatlai snam ka arta kala sya keno bakala don keti haka jing tmu ban penyap ialah upai jongka ubalan reu pun nyusnam ka arta kat kum kijing yathu kibalami na kipulit kanika kena kapala sya keno kalaya pan bait lang bat lai ngut ki samla shenrang ki bedang hapo ar posnam ka arta ban penyap ya ukpa i jongka ka jing temu kat kum ka jing tokit kapala pelong da ki bor pulit kalong ban yo ya ka ksiar bat ka pisana ukpa temen jongka ka benta kapala pen kendit susu hagani ka jingjia kalong ba ka pisa bat kimar ki ba ka temu ban yo na kanika kam kalong ban pendon kam na ka benta ban thiet mobile iPhone yalade kat ba ya uwei usamla shenrang ubaka don jeng yadai kala temu ban penthiet da kabai lane ar syaka namar kata kanika jingjia kala pelong ya ki babun ban bu ya udak jengkali ubahe bha bakomno tang namar ka jengkwa ya ki mar ki baram dor kala hab ban le ya ka bakom kanika kam hato kadang shngan ka jeng yadai hapne ki ar ngut ladakan jia kumne na ka banta ki kmi ki kpa ki pulit kala pelong ya ka jing tokit ka babnia ban lap ya ka benta jong baro ki bala syak keno don keti ha kanika jingjia ka kubor ka balami ka ongru baki samla ki bala don keti kila syak kem ne syak bat ha ki bor jong ki pulit ha ka bayadai bat kanika jingjia bat kane ka jingjia ka pen iru ya ka wei ka jing ka ba khrau tam ha kanika jok jongi kata ka jing kta jong ka mobile phone social media ka jing yadai bat u ka samla bat ka jing kwa ya kimar ki baram dor ha ka jing mut jong ki khana kolong ka ka basngo shar khai tam kane ka de ka wei na ki jingjia ka basngo khia baha bat ba ka jing kali ka ba mi menta ka long ba komno ka jing kwa ya ka wei ka mobile phone bat ka wei ka arshaka kala ban poi hadu ka jingjia ka balapan kendit ya ka imlang ka salang ai kinia hapo ka comment section hatu pisngo komno halor kanika jingjia khublai shibun